Mynta u jur u Mojtaba Khamenei lane u nongsynshar donbor ba thymmai jong ka Iran ha ki airstrike jong ka Amerika. Ki paidbah kiba mih surok ban ïashah Amerika bad Israel, ki shipai Iran kin jubab ïa ki da u kuli. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki videos ha kane ka channel Storyteller London. Kumba ka Amerika ka la dep ong lypa ba ha ka sngi ba 12 jong ka thma bad kata ka dei ha ka 11 tarik jong bnai ba lai jong ka snem 2026, kan sa sngewthuh kham teng eh ban ïa kaba la ju sngewthuh. Ha ka 11 tarik naduh dang step ïa ka siat bneng jong ka Iran la control da ki jet thma jong ka Amerika bad jong ka Israel. Ka madan da ka ding, ka sahit da ka trem. U Donald Trump u ong ba ngi la bom lut ïa ki jaka ïa kaba ngi la thmu ban bom khlem pynsahteng wat tang kawei ruh. Ha Iran palat 20,000 tylli ki jingtei la kylla madan. Ka Israel ka la sngewthuh teng eh ruh ïa ka Lebanon. Ka Iran ruh ka la kyrwit missile ïa ka nongbah Tel Aviv, West Jerusalem bad Haifa. Ka thma kam dei shuh tang ha Iran, hynrei ha Middle East. Ki ri Arab baroh ki la pynmiet lut ïa ki tank suloi shasuiñ ban intercept ïa ki missile bad ki drone jong ka Iran kiba la kyrwit kylleng sawdong ïa ki ri ha Middle East. Kynthup ïa ka Iraq, Qatar, Dubai, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia bad Bahrain. Ka suiñ ka la phyrnai ha ki drone bad ki missile. Ka jingïap ha Iran ka la poi sha ka 1345, kiba mynsaw 12,000. Ha Lebanon 634 ki la ïap, 1444 kiba mynsaw. Saudi Arabia ar ïap, 12 mynsaw. United Arab Emirates hynriew ïap, 122 mynsaw. Oman wei ïap, san mynsaw. Amerika ïap hynñiew, mynsaw 150. Israel ïap 16, mynsaw 191. Kuwait ïap 12 ngut, mynsaw 35 ngut. Iraq ïap 15, mynsaw lai. Qatar mynsaw 16 ngut. Bad Bahrain ïap ar ngut, mynsaw 40 ngut. Ha ki bun ki bynta jong ka ri Iran ki paidbah ki la ïa mih sha surok ryngkat ki lama bad ki placard ban pyni ïa ka jingkyrshan lane support ïa ka Amerika bad ïa ka Israel. Ryngkat ka jingpynrem ïa ka jingsynshar donbor hapoh ri Iran bad ka jingbym pdiang ïa ka jingjied lane ka jingthung thymmai ïa u nongïalam lane u nongsynshar donbor ba thymmai. Halor kane ka Iran ka la pynmih syndon da ka hukum ba kita kiba mih ha surok ban kyrshan ïa ki nongshun, ma ki ruh ki dei ki nongshun kumta da u kuli khlem jingmap ïa ki. Katkum ka khubor ka Iran ka la pynbna ba u Mojtaba Khamenei, u Supreme Leader ba thymmai lane u nongsynshar donbor ba thymmai jong ka Iran, u la mynsaw jur hadien jong ka jingkyrwit bom kaba shyrkhei jong ki shipai Amerika ïa ki tunnel, ïa ki bunkers, ki jaka ba la suba ba sah ki heh jong ka Iran. Katkum ka khubor u la mynsaw jur tang ba u lait na ka jingïap. Paralok, lada phi dang kwah shuh ban ïohsngew ïa ki updates sa comments. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.